Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị mày á. Shah. Ban tere maya mẹ là mày. Maya lấy cũng angel Shah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Nongïalam jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association hakakat pratik uyayong arajar pun riu. Kilait ban Jingkyrshan ni Nongïalam Green Tech Foundation, bad Nongïalam Women's Organization of Ribuai District, penlong ke ki Shah Jingit, hamaran Malki, bandawai ke sarkar bukan pendam no ke sekolah, laya soy bat Nongïalam Hotel Private Limited, ban IY, ke dolen nong lumpong deng, hapong Nongïalam. Habakaran cikilat thai kubor no iktin jong gaseng uba wan shwa nong tudu ulong bagaseng kadap daga jing ngokya ban yo i ke samla ba de kilong kemi ki ba penlong ke jing ki na ka benta ka jimentoy ki pat ba ngiwan hang ni banai Jingkyrshan ya kini ki samla na kalian ka Mctoda ngidap daga jing ngokya ka bakraw ban yo i ya kini ki para ki jongi badon hang ni ki bra Shah na benta ka jongi ngan mong nak pentang jongki Henry ki Shah nak pentang jongi pat ka mengadap resolusi manyo i bakani government imat bakani government kamju kwa bangin yele kumba ka kwa daka ta bajai namar kumba penkan mau yapi bakani ka government hi nagapor ka kwa kumban ong ba utlen udon kamban bam ya kasnam baleng ong kumta namar ba por bangi ki example por bangi ki apo mor keneng hang tu por hadu bala yang mensau kibri jongi kabar kumbala jia po Garo Hills kalalong hadu bala yang mensau pat menta imat kani ke government kala kwa ro badia kini para jongi banlong do bikin po sa kubor bersausi andrai ngina kalian jongi ngi kwa banong humne ko government badon burong lada pidang penterha ya ki handman ki para ki jongi ngi na kalian ka association ke jongi ngin sosiong ban seperkat bat ngida karpat ya ki neki handman ki para ki jongi la galong ko bala to ye khot no da ka general meeting chisen nginewan la don kam ban ya march chadu cha secretariat ngine march ban ngi peni ya ka bor ki jongi ya ka government namar ngitip la da kata ka government la do poi ba don kata ka government kan le ayu kata ka de ko wei ka jisio jonga bat ka jisio hi ke jonga marwai ngasio ba ka government kala pendunut ya kata ka hop long try man try jongi ki nong song chnong jong kami kali ya jongi tukum haji ide berkata ka khendeu ka chiap ka ba filaong bale sakawai na kaliang jonga shimet ngawan hangni ngayo mensim ba ngayo i ba kun samla dang don kum kini ki bala ban yada ka mariang ka jongi namar pilatip kum mangi chate chupo is jantia ila don hadu andru teligi cement factory ila penjot lut dia kata kamariang bat ke jingkular ke jongki kemut kumba kular kumutau ba kular te kadai ke basiosi banong ba hatu lada ke government ke don jumut shisha ban ai kam ai jam ya kita kun samla jongi kumba kila penpau ha ki social media balai hapo cement factory hadu menta lada pipet hadu menta balai tangwai CEO umpat don hatu ke jingkeli kami balai ki kun samla jongi napo Meghalaya jongi kimdei kumdon ki bastat la kila bon ki bala qualified henry bopli kim yo kam gajam ngidon hadu riun nyo tuli ki cement factory po is zaintia henry da pipet ya por men step bagi lek tray da pipet ya por men met por bagi one tray kamut da telep no da udkhar poe ta kata ka de jingsi but ngan ong sechisen ya kini kun samla to pene la kabok nasib ngirung ini pene la kabok nasib but ko government la da piong ya kata ka kam ka jam na ta kun samla to pet ya kata cement factory ki badang toy chitoy chapo is jantia wat pilayo i mana kani baladep haji de pagto cement kato kalawan nang ta dang wan shushu te kamot kamariang kadang jot shushu te sekat nopat ngin kin penjot lut ya kamariang kejongi kata kadi ngapha ka kubor cha government bukan singeu bha ban ai kata ka jingkwa jongi ne kun samla jongi le ne ki handman ki para jongi ki ba Shah hang ne da bon ta jongi pa ba we have ensured
that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ikasnong nongi kwayo sngo bahan ikasnong de lakot kalayat dikila pen sngo hinasnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that, kashulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Day ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kini project. Net yang nga opi kabakadu ka jing mantoy. Kanlong yangi ki kon sama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.